Alleluia, Jesu Christu lumipad, ula job ya kajing ya ukun lang rod Paskha, Kristan ya ro ai ngo jing knya, u Kristu kun lang rod lui laki lang rod u siu kuna ban pen ya so pat la ukpa. Alleluia. Kajing puli nagi kam jing apostol kala nong balai kedekhat kebakat lai du bakat san khat nhiều hadu bakat kendai. U Petrus laong haki pai ba u blai jong u Abraham bat jong u Ishak bat jong u Jacob u tau blai jong ki kpa temen jongi ula pendan burom meu syakri jong u Jisu ya ba phila IT bat phila kentai ben hakmat u Pilatus men ba ula rai ban pelai no ya u Henry phila kentai u ba khoj bat u ba hong bat phila kerpat ban pelai no api yau nong penyap briu bat phila penyap yau nong seng kajing em yau bau blai ula pen me pat na ki bayam bat ngilong kisaki ya kani te menta ko para ngatep ba phila le ikani da kajing bom tep kumbala le kinong yalam jong phiru Henry ya ka e ka bau blai ula pen banal pa da ka sento kinong thola pa jong u baro bau Chris jong u dei ban sha shutom ula pen urlong ya ka to kala ka ba mot namar kata batawan phai khnang ba endup nyat no ikipop jong phi các tiền jong utrai các sam ka ba sao to pen tan sha nye ki jing shai ka khmat jong me hangi ko trai nala khot teu blai ka hok ula jubab yanga na ka lanot mela palai yanga tos ngau sen ai bato sha skor yanga to pen tan sha nye ki jing shai ka khmat jong me hangi ko trai to te bo trai le kam phlai ki ba i ya utrai un ngap kat habanga kerpat ya to penten sha nya kijing shai ka khmat jong me hangi ko trai bon kia ong ka e ka ban ai jing suk yanga yangi to penten sha nya kijing shai ka khmat jong me hangi ko trai to penten sha nya kijing shai ka khmat jong me hangi ko trai ha ka basuk nan lai thia lai jam ban shen ngayo thia ngai namar tang mami ko trai me a jing suk yanga lengai to penten sha nya ka jing shai ka khmat jong me hangi ko trai ka jing puli na ka shithi baneng kong uyo anis bakhoj kala nong bar ka khot ka baneng kong hadu basan to khon be e jonga na tho e kini ke phi ba phin am le pom Henry ladau no le pom ni don nong ya sai khmat duk pa Jisu Christ ubahong ban ma ulong ka jing siu kuna na ka banta ki pop jungi padom dei changi ki pop jungi Henry ki pop jong ka parthai baro ka wei badakane ngila ban shat ban ngau skam bangi itho ya ladangi rakhe ye ki hukum jong uta ubaong nga itho ya Henry ko ngo iki hukum jong ulong ubalam ler bat ka jing shisha kam don ha Henry jar basumari ka kthien jong hauta de shisha ya ka jing e yo blai lapen janai ka kthien jong utrai ka jing pulena gospel bakhot kat kum Lukas kala dong ka bar pusau ka khot lai pusan hado pasau pupra ki arngot ki snran ki le tho i ka bala ja kalenti sha e mouse bat kumno ki lai tho yau Jisu ha ka jing kia khapu kat ba ki dang ekran shapang kini ki u Jisu hi ula yeng ha preng jing ki bor lo ong ha ki ka jing suk api Henry ki la kendet bat ki la shap ting bat ki la tharai ba ki lu i ya ka snayap teu Jisu la ong ha ki balei phia kul mar chimut pat balei phi wan kini ki jing artatien ha ki do no jong phi pej ye ki ti bat ki jat jonga pat tep badai manga hi ken to tuat yanga
bato itu syai naba kasnayam kamdon do shieng kumba pila banyo i pangangadon bat enda uong ya kani ulapan i haki ya la kikti bat kikjan lakata kimpat sengeula nge namar kajing kemen bat kidang lengo deulong haki pidoni hang ni ban bam kil ai ha u si dekhot kadok khas ang deula shem ya ka bat ulabam hakamat jongki nang tau laong haki kine kilong kiktin jonga yakiba ngala keren phi man ba ngadang don bat phi baya baro bala tho shapang jonga ka an Moses haki noi thulopa bat haki sam deban pen urlong nang tau la pli kadari ka jingbut jongki ban shampang ye ki jing tho bat ulong haki kumne la tho bo kres udai ban sha chutong bat ban me pat ni ki baya ba ka sni balai pada kerteng jung u de ban yalap ya ka jing kala ka bamot ban ka jing map iki pop ha ki jaj ban riu baro sedang na Jerusalem pilong kisaki ya kini ki e ka gospel jung utrai